Kinong rep bari Niangryndia jong kawe kathan ha West Khasi Hills kila Shushri yam bat jau umat namar ka jingsha pinjulor lut ki jingthung jingtep ki baju pinon kam ha gaban aibam ye ki Niangryndia bakiri kini ka jing pinjulor kala jia ha kasnong kelon mathai shalang West Khasi Hills bat la pintep ba ye kini ki jingthung la pinjulor de ki kinja khniang ki bamla asatya ban ithu ni tip kerteng Kinongri Niangryndia kathan ha bayakran bat kaslem kila pintep bakini ki khniang kila bam do lut ploy ki sla jong uding baju aibam u Niangryndia ki baki da rep kerpang ban penroy ka kampin mi ksai India kila pintep bakini ka jingsha pinjulor kini ki jingthung ha kini ki khniang kadai ka bedang sujia mentakat nu ha bayathuru bakini ki khniang kila bam lut ploy ru wat ya ki sla jong upanding baki yathung kini ki nongrap kila kentu ya ki bor ka sarkar khamtam e shaktanat badai khmi bagan wan khmi bat kner lem ya ki la jingarap ni kinong rep ni singel du nong ka basir khai namar ni kermentang ya kane ba yo jeng bam na po rep na po riang namar ni du nong hadu kata poi Lynshop kine ki yang ba penjot ya kine ki jingri na po lingkha jonge adu mensuaru ngene nadu badang adit ngem panlap hadu mentaru tang ba mentar kiluan sok kini peling ru ha peling semlap na sami habali ru semlap mai dai khniang